shaphrang. March shaphrang. Em slem. Em slem. Em slem. Jingleh donbor jong kine ïa ka Bri Hynñiewtrep ban dawa ban pynkylla noh ïa ka Shillong sha ka Union Territory, khnang ba ki lah ban thied jaka, ba ki lah ban leh katba mon. Bad jan lada ka KSU kam leh ei ei ha kato ka por, ka mut ka rukom im ka jong ngi mynta ka la pher. Ngi la kylla ki red paid, ngin ym don shuh hapoh sor Shillong, ngi lah ban don tang ha ki kyndong kynshrot. Kine ki long kiei kiei kiba ka KSU ka ïaid lynti bad kat nang mih ki sngi bad katkum ka juk ka KSU ruh ka pynwandur ïa lade. Mynta ngi ïaid ka pyrthei technology, ka KSU ka ïaid katkum ka pyrthei ka technology. Mynshuwa ki ïaid da kumwei, da ka thoh ka tar ki ïaid da ka thoh ka tar. Kham mynshuwa ki ïaid da ka jingïapyrta, da ka jingïapyrta paidbah lyngba ki sangot, ka KSU ka ïaid ha kita ki rukom. Kat nang mih ki sngi ka KSU ka pynwandur. Hynrei ka jingkylla jong ka rukom ïaid lynti jong ka KSU ka lah ban kylla, hynrei ka nongrim kaba ka KSU ka ïeng naduh ka 978 bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta bad wat hadien ruh kan ïai long kumjuh. Haba nga ïaid sharum shaneng nga ju ïohsngew ba ki briew ki ong ba ka KSU kaba mynshuwa bad ka KSU kaba mynta. Hynrei ngan ong ïa phi, nga kwah ban sngewthuh ïa phi baroh ki dkhot bad baroh ki paidbah ruh ba ka KSU kaba mynshuwa bad ka KSU kaba mynta kam ïapher. Ha u snem 1987, uwei u dkhot jong ka KSU, u Bah Paul Biswal Makri, u la shah siat ïap ha ki bor pulit, ki bor CRPF, na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kumjuh ruh ha u snem 2020, dang ha kine ki khyndiat snem, u Bah Lurshai Hynñiewta, u dkhot jong ka KSU Sohra Circle, u la kyllon ïap na ka bynta ka jaitbynriew hangtei hapoh Pynthaw Umdan, ha kaba u la shah bom shah tied ha ki mynder ri kiba khanglad, kiba pyrshah ïa ka jingdawa ILP ka jong ngi bad kiba pdiang ïa kata ka Citizenship Amendment Act. Bad ngan ong ïa phi ba ha ka por, ha ka jinglong dkhot ka jong nga bad haduh ba nga da long nongïalam, nga lada nga ïeng hangne nga peit ki dur khmat jong ki dkhot hangne, bun na kine hangne kiba la shah kem, bun kiba la shah set along, bun kiba la shah set patok kumba long ki dkhot kiba mynshuwa. Bad ngi don kito ki por ba ngi dang ïakhih bha ïa ka CAA bad ka ILP, ngi ju ong ruh ba ka jail ka hap don beit ki dkhot ka KSU. Lada ym don dkhot KSU ka mut ka KSU kam treikam. Kane ka long kaei kaei kaba ngi ïohi ba ka jinglen lade ka jong ki dkhot. Hynrei nga kwah ban pynsngewthuh pat ïa ki para dkhot ruh ba ngim dei ban thap met da lade lade. Ka kamram ka jong ngi ka dei ban trei ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad ngin ïai long, bad ngin ïai neh bad kumta, bad ngin ïai hikai ruh ïa ki hep ki barit ki jong ngi ba kin don kata ka mynsiem erang, kata ka mynsiem kaba rhem, ba kin long kita ki khlawait kiba kloi ban len lade na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngan ong ïa phi, namar ba ngi hap long kum kata ka kynroh kaba skhem kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew, bad kumjuh ruh ba ngin long kita ki suloi ki tup ki man kiban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Mynnin ha ka por ba nga dang shong nga dang peit ïa la ka jong ka cellphone, nga ïohi kynsan ïa kawei ka news kaba dei ka news na kane ka thaiñ shatei lam mihngi, kaba kren shaphang ka jingdon kine ki kut, ki ktem jong ki pulit CRPF ha kylleng ka sor Shillong. Bad ka mih ka jingkylli ba balei ki don haduh saw tylli, saw tylli kita ki ktem CRPF hapoh Shillong, bad tang ha Mawlai ruh ki don haduh ar tylli. Kawei ha Umiam bad kawei hangtei hapoh Meter Factory ha Polo. Haba ïakren katkum ka jubab jong kine ki pulit CRPF u ong ba ngin control ïa ka law and order situation, ba kin ïada ïa ki nongshong shnong jong ka jylla na kiei kiei kiba sniew. Hynrei ngan ong ïa phi, katno eh ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïoh jingïada na kita ki pulit CRPF. Haba shah shoh khynnah Khasi, hato ki mih kita ki pulit CRPF ne ki mih ki dkhot jong ka KSU? Mynshuwa u snem 1990, khynnah uba dang 14 snem u ïaid hangtei hapoh Meter Factory, ba u shah lynthem da u maw haduh ban da ïap. Ha ki mynder shi sngi, shaei kita ki pulit CRPF kiba don hapoh Meter Factory? Hynrei ngi i pynban ha Mawlai, dang ha kine ki jingïakhih ba nga kynmaw ha ka por ba shah siat u Bah Cheris Sangkhiew, ha kaba ki pulit CRPF ki la wan kum ki paid bhur ba ki la bom, ki la tied ïa ki briew surok, ba ki la pynpait ïa ka ïing. Hato kin ai jingïada ïa ngi ne kin thombor ïa ngi? Hynrei ngan ong ïa phi para dkhot, wat khuslai, wat tieng, bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei wat tieng. Lada ki pulit CRPF, ki shipai, lane wat ka sorkar ruh kam lah ban ai jingïada ïa phi, ka KSU, ngi ki dkhot ka KSU ngin ai ka jingïada kaba pura ïa phi bad ngi kular ba kumba ngi la ai naduh mynshuwa 47 snem mynta, ngin nang ïai bteng ban shakri na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ki bun kiba woh dong, kiba woh nia, ki bun kiba kren ki ktien kiba laitluid jait, hynrei ngan ong ïa phi, ai kiba kren kiba kren, ngi kiba leh da ka kam ngin leh da ka kam. Ka KSU hi ka dei ka seng kaba leh da ka kam, ym kaba heh nia da ka ktien. Ba ka KSU ka nang ïai bteng, ka nang ïai khlaiñ, ka nang ïai long shuh shuh kata ka stieh, ka waitlam, kaban ïada, kaban long kata ka ïit khmih jong ka jaitbynriew, kaban pyntieng pat ïa kiwei ki jaitbynriew ba kin thombor ïa ka jaitbynriew Khasi kaba rit paid ka jong ngi. Da kine ki kyntien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem ka KSU, im slem u paid ki briew. Ka jingeh shiteng haba ngi kren ïa ki issue bapher bapher. Kumba pat kynmaw samla Raymond, ba kita ki nongshun kim dei ba don tang shabar jong ka ïing, ka kmie u na shabar ka ïing. Ka pynkynmaw ïa kiei ki jingjia ka jingïaid lynti jong ka KSU. Bor jong sorkar na ka por sha ka por, la phi ong ka sorkar jylla, la phi ong ka sorkar India, ka pyrshang kumno ban pharia ïa KSU ha jingïaid lynti jong ka. Ngan pynkynmaw kaei ba jia hi 2007, 2009 ter ter. La don ka jingthong por ba ïakhih ïa issue uranium ba ki ïarangbah ka seng ki por. La don ka jingthong ïa ki pardoh parsnam ban pharia ïa ka KSU. Bad la don ruh ka jingthong wat ban shim ïa jingim jong ki lam jong ka KSU. Hynrei nga sngew ban ong ka seng kaba ïeng ha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ngim donkam kita ki nongïada, hynrei U Blei Trai Kynrad u long ka iktiar bad u long ka stieh ban ïada ïa uwei pa uwei u dkhot ba mih sha madan ban kren ban ïakhih namar ka khih ban ksar, khamtam ban shah ïa jingtyrha namar ki tawbah tawsan jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka sngi kaba ngi pynkynmaw ïa kita ki 47 tylli kita ki mawmer, ki mawjam. Hynrei nga kwah ban ong, 47 tylli ki snem kam dei namar ka nam ka burom, hynrei ka dei namar ki kam ïa kaba ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan shong shngaiñ bad ngi kwah ka jaitbynriew jong ngi ka long trai halor ka khyndew ka shyiap. Bad kita ki nongkynti jong ka jaitbynriew jong ngi kim dei ban shah klun bad kim dei ban shah knieh ha ka bor jong no jong no. Ha kine ki sngi ngi nang ïai kren bad ïai pynkynmaw ïa ki issue bapher bapher. 12 snem mynshuwa na kane ka juh ka jaka la sdang ta ka pliah dieng ban klang ban pynkynmaw sha sorkar ba ngi kwah ban treikam ïa ka ILP. Hynrei ko ki para ri ki para doh para snam, hapdeng jingïaid lynti, hapdeng ka jingbym shongthait ban ïai kren ïa kita ki issue. Ha 2019 na ka liang sorkar ka la pass ta ka resolution. Hynrei sngewsih ban ong haduh mynta la rieh tngen ba ïa kata ka mat dang ap ïa kata ka rai na ka sorkar India. Ka jingkylli ka long ïa kata ka aiñ ba la don lypa naduh 2016 ba ngi tip kum ka MRSA, shano ka don bad balei ka sorkar kam lah ban pyntreikam. Kum ki dkhot jong ka jaitbynriew nga sngew khamtam ki paidbah ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Nai kylli tang ïa KSU ka la leh aïu? Kylli lang ïa kita ki nongthaw aiñ ki la leh aïu hangtei hapoh Secretariat haba ngi phah ïa ki ban thaw ïa ki aiñ? Ngi kwah ngi phah ïa ki ban pyntreikam ïa kita ki aiñ. Katba ngi nang ïakren ïa kita ki aiñ kiba ngi ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei, bluit la mih kita ki er mang kalai ban ong ba ngi kwah lynti rel hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep. Ko ki lei san snem wat pyrshang ban ai ding ïa KSU, ngi kwah ban pyntreikam ïa ki aiñ kiba ngi khmih lynti bad kum ka jaitbynriew kawei. Lada ki leh matlah ki pyrshang ïa ka ban thombor ïa kaei kaba ngi pyrshah, sngewbha ban ong. Kynmaw 2017 dei tang ka jingsdang. Hynrei lada ki thombor sa mynta ka lynti, lada dei ki dkhot KSU 1000 ngut ban rung ha Along ruh, nga sngewbha ban ong ngi long ba la kloi. Ngi phah ïa kane ka kyrwoh pynheh lypa ki district jail bapher bapher. Namar ki dkhot jong KSU kim dei kita ba shu ïakhun ban ïaheh tang ka tang am hapoh social media, hynrei ngi ïakhun ha madan. Ngi la shah, shah beiñ, ka jingshah kynthoh, ka jingshah kynthoh jong ka seng, jingshah woh jong ka seng, kan dei pat ka jingim bad ka dei pat ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kum nga ju kren barabor, ngim don da kawei pat ka lynti, ngim don da kawei pat ka jingim, ngi don tang kane ka jingim ban aiti namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ko ki samla khamtam ki nongïalam ba pura jong ka KSU, 47 snem nga sngew ba ka la jlan palat ka jingïaid lynti. Hynrei da ngi ñiew ïa ki kam nga sngew ki long tang khyndiat. To ngin pynthikna nangne shakhmat ba kaei ba ngi leh, kaei ba ngi kren bad kaei ba ngi pyrshang ka long ka jingbha bad ka long shong shngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngin ym ñiew katno snem ngi im ha sla jong pyrthei, hynrei ngin ñiew ïa ki kam aïu ngi la leh namar ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka sngi, kane ka sngi ba ka pynkynmaw ïa ngi bad ka kyrwoh na ka liang jong ka seng ka long, ngi khot ngi wer ïa ki para ri, ki para doh para snam, ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang namar ka jingïaid lynti jong ka KSU. Bad ngi long kumne nga sngew ban ong ka dei ka jingpyrsad mynsiem jong ki para doh para snam ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep. Kim lah da klet ban ai khublei kyrpang ïa ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem jong baroh ki dkhot. Ka jingïashah shitom ka jong phi, ka jingshah pyntyrha lang ka jong phi ha ki khep bapher bapher bad ki dkhot ki shong along. Nga sngew ka dei jingai mynsiem ïa ka seng baroh kawei kaba ka nang lah ban trei ban khih ban ksar namar ta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Long ba la pynkhreh ko ki samla, ngim tip aïu kan jia ha ka lashai lashisngi. Hynrei ka KSU ka long pynkhreh man la ka sngi ban kren ban ïai dawa ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngin ym sngap ïa kita ki nongpynshit, ngin ym sngap ïa kita ki nongwoh, hynrei kum ka seng ngin ïaid ha ka lynti ban ïai kren ban ïai pynsngew khlem man thait namar ta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ha kum kine ki sngi nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei kyrpang ïa baroh ki dkhot ha kylleng jong Bri Hynñiewtrep, ïa baroh ki shnat treikam. To long ma phi kita ki paia, to long ma phi kita ka stieh ban ïada na ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngim don kuli, ngim don suloi, hynrei ngi don tang ïa ka nongrim bad ka jingshlur ban kren ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mait jabrang! Mait jabrang! Mait jabrang! Im slem! KSU! Im slem! KSU! Khublei shibun, shi hajar nguh, U Blei un pynlang ïa ngi iwei pa iwei, khublei shibun.